trust. Whenever I am afraid, I will trust in you. I will not fear what can flesh do to me. Whenever I am afraid, I will trust in you. Trust in you. In God I will praise His word. In the Lord I will praise His word. Whenever I am afraid, I will trust in you. Trust in you. In God I have put my trust. I will not be afraid. What can man do to me? Whenever I am afraid, I will trust in you. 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 Kublay kerpangnya pi ki prabanget bait jonga bat ki parlok baro ki bias not lang bat nga leng ba ka program na kami ka Jingiaphylliew Jingmut na ka way ka tayo siya ka way pat kani long siya ka sngi ka bakmen yang i way pi way man step kat ba ngi yami siya ba ngi sngaw ki sim ba ki arway ro ilaban mudur la ringi sngaw ho ya ka sur kren na ka rukom kren jong ki sim ngin da tip siya ka bagi ong rangi tip tangkat ni wat ki jing tau ki jong blay ki barit kum ki sim ki ro ya kerteng bakraw jong u ko ki prabangat bait bat ki lok jong ha ka ka snging ya ro pendon buram you blay so she seen pat ya ka por ya ka bangi lai yo ban ya Phylliew Jingmut leng ba ka Jingiaphylliew jong ya ka sngi ina ngo you blay na ka banta ka lat ka bukum ka ni nilay poy siya ka lenong ka basipo giving back on eban Pynphai Kylliang alor ka ka Jingiaphylliew jong imenta baro si kwatal na kini lai banai bat ngiyo hagan ka sngi ka kamram jongi kum ki sordar kam day tang ban kmi ya ki jing don jing em ki jong blay rengi day ru ban pen kre bat ban plan lupa kum no lesing in pendon kami ki hadian bangi ngilalen giving back Pynphai Kylliang shanong idain Pynphai Kylliang pat ya ka jingkar ku ka bangi layo priang ado blay ula kar ku yangi shanong an Pynphai Kylliang ya kita ki jing kar ku ki jong ado day siya ki breo hoi ingapet ya ka sngi ngila ban plan ban ai ya ki jing don jing em ka yeng ka sem kumta ter siya ki kun ki ti jongi ay ka joka por ngi day ban plan hadian bangi ngilalen Mana kata kathamay bangila yo ikijing kerku ka balong naga ket kijing isnay ka jongo play bangin Pynphai kalapat siya u manangila dep ikijing yat lenti akani ka pertay ko kiloki ba it jonga kani ka long siya ka subject ka basngotanat but ngay la di ro kani ka tayo ngala yo shibon kijing hikay ya ka ba ha kijing im kristan jonga katasnem ang pajiyo tungin ay ngo shwa yu play in pan bono ubun don rengkat bat ni ngayat akan nega Jingiaphylliew jong akan nega sngi kok pau play jingi bahapning ni don kam human simba khot jom ni don kam ko try jisu ba me men don rengkat bat ni akan nega sngi ya akan nega jing hikai dan rai jong ka bible ya akan nega jing hikai kumno ngi dai ban long ki sordar ki babit do da bangi pen krek lupai ki aka baro ai kan rat ba bah ki aka ki bangi ne pet akan nega sngi kat kum jing bat ka tien ba khot jom me long ka ba shai ban ngin la ru tang ban sngo tho ya kan rai ban pen tre kam ru jing im jungi way pi way to ai ban sim ba khot jom me ko try jisu nyat like lord apadeng jungi na bangi tuai her kerteng jong jisu Christ amen pramnet bayet kanungon nangi ya pet gane ko program gane ko sngi ngila ya shong tai niki kam ki jing tre jungi pi tre office na pi tre kam Wallang kam niam pi tre no kam bat pila yo ya ka pension pila shong thai na ka kam kanong na preng jong ile se ki bandang yai shong thai agi sngi ki snem ki banwan hato ka juwan ki jing tieng ki jing em jong pi lada ki savings ki ba pi dan kim la ban pendap ya ki jing im temen jong pi
Hato pidon ke jing tieng lara ki khon ki tigen sumar ya pi na em. Hato pidon ya ke jing ngos lado blay unang ya kerku na em ya pi hadin ba pila shong kan. Prabangat ya ke singin ya pet ki mat ki ba per api adai bat ki jing kular ki jong blay bat kumno blay ulak ban sumar suker yang i tat haduk ke singi ke jing yap jongi. Lada ngi shushan ya ho. Hoi ki jing kuslai ki jing berkat bi jong ni ke pertai ki pen klumar jingmut yang ipun sen. Aku bangi persyang ban penlang ya kaspa kapau. Aku bakas pa kapau ngi tarai bukan ai ngi kejing so. Mereka ki pra banget jona. Aku ni kesini pet ke baktiin jong play don ni kai ngi. Ida pai shwa she jing pen pau ko nong bakat sao bakat khot ka bakat lai. Jing pen pau kat sao kat lai ka ong bat ngala yo sngo ya ka tin na beneng ka ba ong to tho. Suk kita kinong yap ki bayap ho try na do menta. Shisha ong mensim bakin yo shong thait no na ki jing tray minot jongki. Na bakita ki jing le jongki ya bot ringkat bat ki. Prabanget bait. Kani ka khot ya ka ba uyonis ulat ho. Kalong ka jing kular yo way po way kristano bala bo ya ka jing et jong ulan et jongka au blay. Kaktin jong blay ka ong suk kita ki bayap hau kris na do nang ni syakman. Kamamut. Abangat haga kelep mat ba pipriang yu Jisu Kris. Kam day bandon syok ka jing kuslay ka bakenja pertai. Namad ba ublay utip kambaha yu jing don kam jongi. Hoat kan ni ka long ka dukot ka bang jupan kan mau hagi jakal ane hagi ying badu no ki ba it ki ba thon. Bagito ki bala yot ya hu Jisu Kris. Kena yot shisha. Ya jing suk ho blay namar hadin bikila yot ya hu Kris kasak satang ka bainong bakin yo. Kata ka bainong kin yo pediang. Ondo Jisu nuan hagi lo ki peneng. Prabangat hato piting bagi jing yap kan wan shen na ka jing im jong pi. Lese don ki prabangat na ki paralok ki biya don hapedeng ka jing pang ka bajur. Pis ngau balese ki sngi jong pi kila jan. Hato piting. Hato pis ngau bo blay umla ban bat ya ka jing im jong pi. Hato pis ngau bo blay umla ban pendap ban biang ki jing dawa ki babon jong pi. Mada ka jing long temen. Lada kata ka long kajing snow jong pi lada pidon kajing snow sir kajing snow ting kajing bamla ban shania aki ke beja ka pertai ini pa siya ka got testimonies to the church volume beningkong bat kaslag ba saus pa at pusaw ini sangap kini kentin all these fears kini kajing ting baro kumbang ilay kran bantan all these fears originate with Satan. If they would take the position which God would have them, their last days might be their best and happiest. They should lay aside anxiety and burdens and occupy their time as happily as they can and be ripening up for heaven. Prabangat kajing tho jong man sim kajing yatot lupa. Kapan syai hangi way pi way bakini kajing kuslay kini kajing penduk jing kermen kini kijing penkelumar jingmut kiwan omnublay hendra kiwan no soitan namar ukwa hajing shisha ba pin artatin hagajing penyak kijong blay bar haga joga por ba pin shania haga por la jong pi ba pin pendap penbiangi kita kijing don kam jong pi hagajing im temen jong pi penban kani kijing thok ong hagajing long temen jongi ondangila dap ban tray ondangila shong tat nagi kam kijing tray jongi baro ngi shuday ban lekmen ngi shuday ban shania tali ho blay haga jaka pengin kuslay ngi day ban pen i shuk ya kajing im jongi naga benta ka peneng pengin pen krek janai naga benta ka peneng da kajing kemen ko gilok ki be jonga aktin kabla persat men sim du blay kalong shisha ka ktin ka ba ay men sim yangi paro kamat pedeng lane kajing shonjur jongi hagani kasingi kalong halor ki jing ai jingmut nagaktin jong blay na ki jing tho jong man sim kajing ya thulupa yaki ai bangi day ban le but yaki ai ki bang ngim day ban le andang ila poi shakir ta temen jongi lane hagi sngi kajing long temen jongi jikali bening kong hatungi day ban penlang spa nagabenta kajing im temen jongi habang ong penlang spa ngamut hajing sya bangin ken show bangin pendap penbiang jing don kamal laga sengi jong hindre habang ong penlang spa kamut bangim ai syu sya kam ke jong blay bat ngi syu penlang ya spa kumbangin pendon kamlut ya to spa onang ngila le sya ke jing tap
Tanya pai si kat tu kat ni gidkot. Tanya puli Lukas kalau nong bakat gidkot ke bakat riu hado arkuway. Lukas kat kan riu do arkuway kong ula kren ru ke parsi haki. Uda ong ke briway breu ubreu spa kala say bhashi bun. Te ula pusan haladi. Da ong ru kum nongan le. Nabang ngamdon jaka hakabang ngan lum yaki so jonga. Ula ong te yakani ngan le. Ngan lid yaki tiar jonga, bat ngan te yaki bakam kraw. Tinang ta ngan lum yau kau jonga, bat yaki mar jonga baro. Bat ngan ong hakaman sim, komen sim, padon shibon ki bala bo lupa, labon snem. To shong suk, to bam, to di, to lekmen. Ray blay ula ong hau. Me babi, hakan ni kamit. On pan no yakaman sim jong me nami. Ki jong no taken long kita ki ya ki ba me la kre lupa. Gumta ulong uta ubakan show lupa yala di Henry ubam long riu baha show play ngap ketu kot ke bakado. Gumta ulong uta ubakan show lupa yala di Henry ubam long riu baha show play. Berapa yang yu ibu don tau briu berus pa ula yok ya ke bumper crop. Kejing seisok ke bakrau tau senam. Ula pet iki tiar jong iki tiar ki laret. Ong bangan late bat bangan ken show ya kani kapam baro ya ki senam ki banwan bat ngan lekmen. Ngan shong suk ngan bam bat ngan di. Ula ong haladi. Do snow. Hun ya ke kaba ngalale. Ko ki loki ba jonga. Atau kejing im kristan jong ngir ngilong komuni ruspa. Ngisngaw kung mga ladep ban penbit penbiang yala din nadong syadong kabam kadi kayeng kasam kapisa pilan kajingdon jingem nadong syadong nila penbit ray kabakut ublay uong bakata kamit uniw brew la do no ila kajing im kajongu kita gispa kibaw layo ban penlang kaklemla ban penim yau rawnget be hang ni kani kajing itu kana kam kren persya ya kajing kan show jongi ya ka retirement plan kajing kan show jongi lesa ka pension kajing kan show jongi nakabenta kita gibangin sa penon kam ondang ilatamen ray hang ni jisu wan ra ikani kajing hikai pan ngimday ban shania hakabor la jongi ngimday ban bu ya kajing shania tali jongi hakapisa hakajaka bangin shania hakijing don jing jongi ngiday ban shania oblay rabangin ondagapor kalapoy hakabang ngidon nadong syadong ya ka kabang ngidon kam. Hatong iday ban sange no ban Pynphai Kylliang syaki way pat. Tin jong blay ko nga bangile nagabantagi para marjan jong ngile yu blay. Hatong isange no nagabangi kersyan ya ka kam ke jong blay. Hatong isange no nagijingirap jong gitu gibriyo gibadon kam. Tanya pet kat tukat ni gijing to nagaktian ke jong blay. Ini pa siya Matthews kalau nang ba pusaw gadkot ka basaw pusaw aduk saw pun riu. Nabakumta piru tolong ki balakloy nabahakapor ba pimut uwanu ko no briu. Nabakumta unono balong usyakri bangait bat bastan ya ubaw kenrat jong ulabo halor ki bahaying jong ya kapan ai haki ya kajing bam hakapor ka babiang suk utaw syakri ya ubaw kenrat jong habawan un shem bolale kumta. Ko kilok kipi jonga. Nakane kadakot bangirang syot puli. Ublayo kan tujur yangi bangiday banyarap ya kayeng kasam yagi bahayeng jongi baro. Nray haga jok apor sngo kumbublay ukan tu. Pagkaman sim jong jing IA. Kaman sim kabakaluod banyarap yagi way. Kamday bansange. Kumju kumbangi penkrek na kabanta ka jingwan arsin ka jongu kakam le bha kayay beteng haduk ka sngi ka bakaduk ka bangin asla jongan ni ka patay ogi loki ba it jonga ngasngaw kumbakan ni ka jing hikay ka long shisha ka jing hikay basngaw tanat ka ni ka sngi ngimday ban syong tat no na ka jing tray ka jongi hendray ngiday ban yay tray ngiday ban yay yarap ngiday ban yay le kat kum ka bor jongi kita kibadon kam Kila banda ki para banget jongi. Kila banda ki bahayeng basem jongi. Kila banda ki bajan ki jongi ki parlok ki para jor. Ngenom sange. Ada ngila. Ini ay beteng. Maka ni kapan ni. Bagi jing syania jongi kam day.
ka spa ka Paul ne ka jing start brio ka jing don jing em jongi ne ka ne ka pen pau bat ka kado bangi don shisha ka jing shania ho play bolong utrai jong ki aka baro sam al pusau ka khot baning kong ong ki aka baro ki baha beneng bat ha kendo ki long ki jong ublay praget ni pai sha ka jing kali ka babot anangi like not na ka ne ka perthai atong ila mo ban ra aa bat ni dan ya pekat tu kat ni ki khot abing iwan siya ka perthai kumnong iwan baka bangingi light kumnong light ini pet lightly dekat akan ni benta bening kong ini pai siya sam sob kandai kat nyo ong namar abaw layap umyo kit no a ruem kaburam jong u kanom hiar hadin jong u ni pai ru siya kong Timothy kalanong bandrio kadkot ka bandrio bat ka banyaw ngilay puli ka ni benta man siyam tayo bat ni puli biang sa sisen pat Henry kata kajing riu blay lembat kajing sengaw hun kalong kajing mentoy bakraw. Namar ngim shem wan lam a ru siya kapertay, bat ngim la ban let kit no a ru. Jacob kalanang kabasaw karkot kabakat saw kaong. Henry habap him tip ya ka a banjia hakabala shay. Kabakumno kata kajing im jong pi. Namar kalong ulo ubami pao yatang shibit. Onda kumtate udah ja no jar. Ko ki loki bai jo nga lang bagi ni ki khot ki banginang supule ngi wan cha ni ka pertai thali ngin letru thali. Ngim la ban ra ai bat ni cha ka jing tap. Wat ka nam ka buram ong ka tin jong play bengim la ban kit rengkat bat ni. Abangi let. Abangi let na ka ni ka pertai. Dongin long ki balapan kre. Kani ka jing puli jong ka ni ka sngi ka kado la ne ka wan ra ya ka wei ka jing hikai kabangas ngutanat ni khot ya ka estate planning kamot ayu estate planning kamot bangingin plan lupa bangingin perkhat lupa bangingin mang lupa yaki aka barok bu blay ulabo hagi kti jongi bula pendap penbiang yangi kumnongin pendon kam lan kumno yaki ta gi jingker khu gi jong blay on pendon kam on nangingi la let no nakani ka perthai shubot nuksa pidon ka bank balance shubot pidon ka yeng ka sam pidon ka jaka ka puta. Pidon bon ki aka baro. Pidai ban pet ban kami ban plan lupa. Ka bapin ai ki kun ki ti jong pi kanang bakan long ka jing yarap yaki an long ka jing sa kan ma ki mat ti jong pi. Kum joru lara ka jing don jing em jong pi ka long palat bagi kun jong pi ki don kam. Hato pila juk perkhat. Pelada ublay syam la kerku yangi. Lesengi nginom yo ya ka banging don kayeng ka bahe bank balance ka babet ka babiang lese ka jaka ka puta ikali kam ta ter reka way nagijing hikai jong estate planning talong kani lada uta ubla ai kijing kerku baro syangi atongin shimno na u ya ka baha badai hok ka jong u Prab ngay hawai ke Bible ko minglay pet hagi tayo ke balaya syadin kawai naga shipaw ngimla hi ban negotiate bat kawai naga shipaw katagalong ke jong ublay ngimla ban tam ya ka makatagalong ke jong ublay hindray naka kanday po persen kabangi idon kamban ay jingken shublay rublay ulakar ku palat liam ngas ngoday ban onge kani bangi day ban Pynphai pat shublay ya ka ke batam Prabangay na kajing imjong hatong ngilong kumta. Ni kwan. Ya ka ega bublay ulat hek kaluat yang iway biway. Hato kam day mo ka kamram jongi bangin Pynphai. Shublay pat. Ya ka ega bangim lapan pendon kam. Ladang idon. Ya kum kata. Ni day pat berkat sani pa alor kani kapang. Estate planning kajing plan lupa kumnongin penyaj yikijing don jing em jongi mano baday banyo katno kiday banyo. Gini ban thok lupa let's say ya ka will ya ka soskular kenapa onda pi pilale ki kon ki kti jong pi kinom ya kene ya ka jing don jing em jong pi kinom ya kam klumar kane ka ka bai mei pa jong kila ai na rekat ba pi pidang em ba pi panshai kane barok ka ka bangang adon kane pinyo ma pi ba pi dai ban ya hun ta ka estate planning prabangai Abangi kren pang estate planning ngim kren tang syapang kajing plan ya kajing don jing em kijaka ki puta ki yeng ki sem jongi nrangi plan ru kumno ki kon jongi in im lang on the people let
Asngo kan niru kata ka way ni jing hikai ki bangam pajio hikai haki por menshwa. Ai ka long jing hikai pa ka ni ka long shibanta jong jing long sordar jongi. Ko ki loki pe jonga. Sa ka way jing hikai ba kan sai. Ka ba kerpang. Ka kata kat kum kan ni jing puli jongi ka penshai. Ba kum ki sordar ki ba hok. Idai ban le. Ka bang idai ban le. Hoi, ngidai ban plan lupai ka baro. Mereka isyo kata ka bang idan kamban le. Jingiaphylliew si proverb. Ini apa isyo proverb? Kalau nong ba arpnyo, kadakot ka ba arpulai hadu arpo hinyo. Tuman minot ban tip ya jinglong ki kan hon lang brot jong me. Sngap to ya kan lan ka bading kong in sewan siya kan to minot ban tip ya ka jinglong ki kan hon lang brot jong me. Batok mi ba ya la ki kan hon masi. Habakas pa kam ne junam. Bat ka pansngiat hato kan sa pateng la pateng baro. Ya uplang la kan show, bat yu langlung umi pau. Bat ya ki hurlum la lum syaying. Ki kon langrot ki long ki jan jome, bat ki belang ki long kador kalengka, bat kan don ru kadut belang biang ya ke jing bam jome, ya ke jing bam ki bahayeng jome, bat ya ke jing besar ya ki syakri kentai jome. Oh, tini kitin start ki bangi syam na proverb ke hikayangi. Bangi ban kami bah ya kalong yeng long sem jongi. Ko ki prabanget pa it jonga. Sngap bahay ka ni ka principle. Nama ka ni ka long ka principle ka bangi ki kasi ngimnang hajing sisya ban pentray kam ya ka. Bat ka long ka ka bangi don kam ban perkat sani mahalor ka ni. Prabanget. Hagi por menshua, hagi por jongi kon Israel, hagi por men berim. Ka jing kamay spa jing kamay pau jong ki kadai leng bag lengkha leng bagi jingri leng bagi jing don jing em rai kini kisngi ke jing kamai jong ki kadai leng bag kam ke jam leng bag business but leng bagi way ki rokom trai kam jongi prabanget kum ki sordar ki ba koridor ki jong play kum ki sordar ki ba shisha ki jong play kat bangi kmi ikita ki jing don jing em jong kenrat hadu bundawan hatongi pendon kam hok bat ni bati hok ya kita ki aka baro. Ana ai pikan nuksa. Oh ya ka dustur jongi ngiju ai nadong shadong ya ka kon kado. Ha ka dustur jongi dekhar kiju ai nadong shadong yu kon rangba khnang bon khmi. Ya ka yeng ka sam. Ha jing shi ha ka dustur jongi ki kasi ki panar ka kado ka long kum ka custodian lana ka kata ka badai ban pet ban khmi jing don jing em ban yarap ki kur ki jat ha ba ki ya sham me ka no ka jing shitong. Rai ka nega sngi ilapan kamti no haki ngam ong kalong ka basneo. Rai ka ika bangamot banwan raang ne ko ki prabangit ba it jonga. Kanang bakan don ka jingbam ka badap biang hakayeng ka sem jongi. Kumong ka to kot bakan don ka dut belang halayeng ka jingbam na ka benta kayeng ka sem rigi syakri syakor. Ni day ha jing syaban plan baha ko ki prabangit. Bangin plan lupa ya ka will ka jongi. Bangin plan lupa ya kita ki jing baha ki jing bati jongi. Leng bagi jing don jing em jongi. Ba kawai ka mat ka bas kongsan ka bang asyam ka ni ka sngi. Ngidai ban ai ya ki kon ki kti jongi ya ka ka bakila ban pendon kam kataken ka long ka jing long sordar ba shisha. At pi ai les ka yeng. Ai wai ni ki kon jong pi. Bat pi tip bitai kon jong pi hadim ma pi pilalet indino ka ta ka yeng naman inum don kam ka ta ka yeng. Yang berkat pa. Yo don yuway pat ikon bam don yeng apa pi ai kata ka yeng in la ban pendon kam ya kata ka yeng kata ka dai jing long sordar ko ki prabanget jonga hot ka culture jongi kala pentami ya ko kom perkat jongi ha ka ba ngim bati sho ya ki jing don jing em jongi ha ki kon baro am tip ko ki prabanget larang dai ban ong ya kani renga sungu dai ban ong lara pi don di kon shin rang bat kan thai atau ka jing ya sam jong pi ya ki jing don jing em jong pi kadai tang na banda ki kon kan thai jong pi hato ki kon shin rang kim dai ki kon jong pi ki dai ki kon jong pi ki blami na ka pne jong pi ki blami na ka sangkai jong pi prabanget kum ki sordar ki jong ublay kat bangi bat ya ki jing kerku ki jong ublay ni dai ban nang ban bate kat kum ki jing don kam jong ki kon ki jongi kanang baro kindap kin biang kin bit kin biang lang kata ka day jing tha jong aktin jong blek so tanat em prabanget kani ka la palong revolutionary kani ka jing hikai ngai ka long shisha ka jing hikai ka ba kong san
Apa ngi long ki Kristan. What ni dai ban pat lese ya kriti ke dustur ke culture kum ta ter. Ngimla ban light na kum kata. Rela daga ktiin ke jong play pat ka ai jingmut ya ka e ka ba khamha shu pinget ya ka culture jong pi jonga na pinget pentrekam ka e ba ka ktiin jong play ka bata. Anget skem ke jing kmen kan long ha ka bangi ipriang ya ka ktiin jong play kum ba ka bata engi. Takadaw prabanget ni day ban ai ane ban baha ban pati jing don jing em jongi kita ki badon kam reka ba kam kong san kita pat ki bala man pendon kam jing don jing em jongi hadin bangi lale ni ki khasi ki panar habang ye pet ki business ki ba bon ki khasir ki don ki business ba pet ki ba biang rai snow si ban ong bagi kon jongi hadin ba ngi lale no kimla ban pentrekam ya kato ke business jongi Oat ningkong kadai bangingim ju hikai ki lese. Ngamong barok ngilong kumta redon ki pamju hikai ki kon ki pensuk ya lagi kon. Ki ai kat bagi kon ki don kam. Takara on lagi la temen ki kimi ki pa ki ong so bahas kon alewan yarap ya nga ki kon kim don porsho. Apa ar pat kalak ban long bangingim ai. Kata kita ki kon ki don kemen sim ban beteng ya ka kam jongi aka pateng jongki ban pen beteng shisho haka pateng jong ki kon ki ksiu jong ki ru. Ramit kum ki Kristan, bat kum ki Seventh Day Adventist. Ni day ban kan mau ya kani. Kakam ke jam jong ki kalak ban long ke baret. Ngim don kam ban long ki briu ki beruspa. And ring ni day ban ai hakita ki badon kam. Pat hakita kam tam ki balak ban pendon kam hok. Ki jing ai kenti jongi. Kani ka long tang kamat. Kaping don kam ani pusan ko ki lok be it jonga. Ko ki paralog be it jonga hato ngi up hato bangin ladon hakajing tia yap jongi bangin ong bangin sabati langin sia sam ikjing don jing em jongi haki kun kikti nilai dapat pet ya kan ka pangang te haneng bentapan ni pet se ka benta ka pa hato hakakam jong kajing Pynphai Kylliang pat shublay when it comes to giving back hato ngi day mo ban plan lupa kanang bahadin kajing lek not jongi bah ka badai ban let charity kan let cek charity ka bah ka badai ban let cek kam let bah na ka bantagi bru ka kam kan let take shata ya kum katar ngi dai ban konkret lupa ya kum katar ngi dai ban bo lupa ka jing tho ang wan da people len anum don ka jing ya kajia ana ka jing klumar jingmut cheno ban penyai ya ta spa ka pau ka jong pi kan ya pai sha southly ka jing ya pule ban ya pet ka ba ka bible ka hikayangi bangin focus Ningkong Timothy lenong bendriu kot bakatnya tu hukum. Ya kita ki beruspa akan ne ke pertai ban om sngo meng. Sengap kata. Ngim dai ban sngo sarong alor ke spa ke bangi don. Lane ban om kermen aga jing bam tikna ke spa. Henry ha oblay. Ubala ai kerhai yang igi egi baro. Ya ke ban pendon kam sngo baha yaki. Yang siapa kum nongin pendon kam sngo baha igi jing kerku ki jong oblay. Ar koren sau kat pra ko ong habangin kami syo hakita ki aka ru yaki ba yoi re hakita ki aka bam yoi nama kita ki aka ru yaki ba yoi ki long tang shibet and re kita ki aka ru ki bam yoi ki long bam chukut keng ani pa ja proverb lai po gar khat pa pra do pen ken ria shajngai nanga yak jing thala but yak jing lam ler what I yanga lemne ka jing kerdo lemne ka spa to besar yanga ka jing bam kat ban biang yanga ngas ngot na dai gane ka khot uni unong tho jong ne ka proverb ong wat nom pen rus pa palat yanga lane wat nom pen kerdo palat yanga ka e ka ba udon kam ka dai tang bu un bit un biang kat ban im jing bam kat ban biang yanga Ecclesiastes kelenong besan kerkhot ke besi pau ka ong uta uba e ya rupa onom pedang da rupa lemne uta ba e ya ka jing paho da ka jing roy an ubreu ba e ya rupa bar ka jing paho onom la ban pendap pen biang u da ka spa lane da ka rupa kaneru kalong ka bathala langidon kum kata ka jing snow kalong ka bathala rabanget im don kam ban up hado ka jing tiayap chungi andangi lay opang ki jing pang ki bom la ban pen kot shuk yangi
And ringi day, pan plan lupa kat bangidang klan. Kumnungin le, manangi, ilalet no. Kiton kibreo, kiba plan lupa, pan ay kata, jaga kam le sngosen ay. Katongi le sngobaha, hakum kata ko kipra pangit janga. Ne, ni kwan man to ay yalati, ban ni ong baka ay bangila kamay, kani ka hok jonga bat ki kun ki jonga. Ramnget kan mawi kani, kam don ka ay ka jing im jongi, ya ka bangingi yok da ka bo jongi. Kaya ki ay barok ki bangingi don, day na marbu blay, labo haka kati ki jongi. Ato kam day ka kamram, jongpi, Pynphai ban. Ya ka babon, Châu tao là bên bít bên biển, là bên đáp ya pina dong shadow. Nó ka bam ka di, ka jan kup jan pong, ka jaka ka puta, yen ka sam. Mas ngode, ka jing im junga. Tarang ngadon, ispa ki po. Tarang ngadon, ki jing don jing em junga. Mangan bha ala ki khon kat kum ki jing don kam jong ki, bat mangan bha ru kat kum. Ki jing nang jong ki wan pen don kam ya kata. Kum chu ru ngadai ban Pynphai chaka kam ka jong blay. Ma ko to ko khot ba ka ong. Kan show ki spa. Abaneng ha jaka pin kan show ha kan ka perthai na kan ka perthai ki la ban sarang. Ki kruin ki la ban bam. Prawangit ni day ban kan show ya ka spa jongi na ka banta ka baneng. Habangi ong ban kan show ya ka spa na ka banta ka baneng. Mut ayu. Mut bangin kan show. Ha ka kam jong gospel. Kanang ki babun kinyo ekalat ban let siya baneng. Anda Kibriw ki babon kinyo ikalat banlet siya baneng. Pinsatip. Nakadaw. Jong ka jing senyang jong pi. Siya ka balang. Siya ka kam ka jing yalap jong ka gospel. Siya ka jing pentray kam jong ka mission. Blain sa ong. Nakadaw ba pila no senyang lang ba ka donation jong pi. Pet ka tiga long yeng. Kadon hapaneng manta. Pet utiw buat. Udon hapaneng manta. Pet utiw men klim. Udon hapaneng manta. Pet kat hi ka briw ka pa lepop pa im aurea don happening menta nama ka gospel kalapoy shaki lengba charity jongpi lengba ka donation jongpi lengba ka jing le sngoba jongpi ki kam sngosen ay ki kam bahas pun jongpi prawnet nginya pet ki ay kita ki jing mentoy nya paish ka subject ka babot ki ay kita ki jing mentoy ki bangila banyo ladangi plan yaki aka naduk menta. Ladangi sedang ruban ai yaki aka naduk menta. Kidon kumbahan nyaw prat lagi mat inya pet kini kimat baro. Mat kebeningkong. The donor actually can see the results of the gift. A new church building, a young person in college, an evangelistic campaign funded, etc. Rabangit kamat kebeningkong hang ni kadaw. Lara mapit mga ngisin yang siya kakam kajong ublay. Ya kata kajing ay sngo bahajong pi. Lara ngis dang na do menta. Nginyo i, balang ba kajing ay kajong i. Let's say kan don, kaying mani, ya kaba on day. Let's say on don, ukana, ubadang samla, ubalay ya, lang ba kajing puli college. Lani kan don, let's say kajing yalap, kajing isang yalap. Ubalay yo, ya kajing kersyan, lang ba kajing ay sngo bahajong pi. Siya kakam kajong ublay. The kamat kabaar. The ministry of a person can benefit now when he need it. The ministry of a person can benefit now when the need is greatest. Ramangit kamat kabaar kalong. Ladangi senyang siya kakam jong gospel. Kaya kabangin siyam. Kalong ba kapisa jong pi. On sedang berpentray kam naduk mentah. Henry om hadian bapila plat na gani kapatay. Jaka ministry ke jong blay kadang yo shushu banyak cigi jaka kiba per hashwa kam hashwa banyak kapa pila sepin ai kapisa na kijing ai senyang jong pi hadin pila ya kanir kalong kawai nagilat ha kapangikan show na kapanta kabaneng kamat kabalay. There's no fighting among family friends. There's no fighting among family or friends after your death. Ramangit la pila la seban baha ban bati lupa. Oh, pila le se banam pat ay yoki le ben pi hek jing long temen jong pi. Roi bah lupa. Ong kane ka long kabri ka ba itain yo, kane ka long ka yeng ka ba itain yo, kane ka long ka jaka ka ba itain yo, kane ka long ka bank balance ka ba itain yo. Ki bahayeng ki bahasem ki kon ki ti jong pi. Lan ki parlok ki para jor jong pi.
Iba pidai ban ai yakum kita ki jing ai sngob ha jung pi kita ki gifts. Kinum, oi, jaki jing ikan an, jing snail, and the people yap. Amat kabasao. It sets a good example of family values, of generosity and love for others. Kani kan nuksa kaba ngi pen i ha kaba ngi ai lupa shwa bangi ngi ya. Hadin bingla don na jing tiapang ke jongi. Kan pen iru yakibabon bakiru kidai ban le thik kumta. Pat kani ke jing le kadai ban pen pao yak jing sbun man sim ban ke jing eat jongi nak ban taki way. It minimizes estate tax. Hoat haki nong ba niu i ladangi ni ai yaki ai hadin chumudo ni ai ka yeng onda chumudo ni ai ka jaka ka puta hoat ni ai ka jaka ka puta hadin bangi layap kador jong to ka jaka ka lakio lese larki ni ki khon ki jong pi ki kwa ban register ka to ka jaka na ki khon jong pi ki kwa ban tei ka yeng kin hap ban siu ka tax ka bakam kraw ni khot egane estate tax. Hoat aki nong ba aki municipality ni hap ban siu tax halor ka yeng ka sem ni hap ban siu tax halor ki jing don jing em jongi halor ka spa ka pau ka jongi halor pi ai kamadin dor ka lanang kiu at ki khon ki ti jong pi lan ki tai bari ban yo na ki ni ki jing pha ki jing batri jong pi kin hap ban siu shu khambon wat ka balang ru le se lar pi ban phai ka balang yakum kita ki ai paro ka yeng ka sem lane kejaga keputa anda ki hapan pen kela syaka kerteng jongki lana kin hapan register ya ka kador kan poin na rashay ini apa syaka mat ka babot. It guarantees that the gift will be made to your desired entity, no interference from courts or disgruntled relatives. Kani ka long ka mat ka basno tanat problem lana ngingi la dep ban tho lupay ka soskular lana ka will ka jongi ka jing tho ba kita kinyo ikata ka baha Ibru kim don kam sho adin ba pipi layap bakin let shaka shari ban let ban panya ka hok jongki ibahi yang bahasa em jongpir kim don kam ban khuslai mar kila tip ya ka ba pila baha nak banta jongki rawnget estate planning ane ka stewardship ka biya day bat ka jing pen kre lupa ka jing plan lupa long ka ba kongsan pen lat ne ki jing snail ki babon ki balak banwan ki por banwan kamat ka babor ka ong. It demonstrates that the heart of the donor has been changed from selfishness to unselfishness. People habangi Pynphai Kylliang jaki khon kikti ayeng hasem nani shabar ka yeng kasem jaki to gibron kam ban pau ban ngilong kita ki brio ki bamdon ka mensim ka bakwan mentoy ban ngidon kita ka mensim bakwa banyasam jing don jing em jongi bat kita gibron kam kamat kabakatu it stores up treasures in heaven manglaban mene narangingi laban plan lupan duk menta ngisdang ruban ain duk menta kini barok kilong ki jingkan show nagabenta ka beneng nagabenta kani ka kandau pram ngai ka ka bangingi baha ni batte ngi ai lagade sha ka kam jong blai lane lagade sha ka jing ai baha ai kan ti ki kon ki ti jong pi kane kapan i da shisha pi long blapen kre aka paro kamat ka bakhadu ka bang kwan wan ra hang ni kalong kani tanya pai shagane quotation ka bingi shem na councils on stewardship jing tho jong LNG white ka sla ba laispa sa puar in giving to the work of God you're laying up for yourselves treasures in heaven. All that you lay up above is secure from disaster and loss and is increasing to an eternal and enduring substance, and will be registered to your account in the kingdom of heaven. Go gilok ba it jonga. Habangi pet yakane jing tho jong shakri jong blay. Ngi sham da shisha. Larangi kan show ki spa jongi barok nagbenta ka beneng. Yaka ublay un register ka account jong pi ha beneng. Kata ka long ka jing kular ka bangas notanat Go kilok ba it jonga. Aka bangingi le. Dongin le hok. In Pynphai Kylliang pan. Aka bublay ulok kerku hangi.
tongin le ka badai but bangin long kita ki sordar ki beshisha ki jong blay kumu blay labo ya pi nga bangin long kita ki manager nagbanta jong hadu pundawan bangin le hok shisha kata tongin yatwai ko pa blay jong ibhab nang ku blay shibon nagbanta ka ni ka por ba ya ka ni ka lat bangin la banya puli ya ka ni ka jinge puli ya ka ni ka sngi try ba et ngadwai man kerku ki pra bangai paro ngadwai ko try man kerku ya ki paralog jong ki place no bat ngi ka ni ka sngi hikai ngi ko try bangin nang man Pynphai pat chaka kam jong me leng ba ki jing kerku ki jong me kerku ka yang ka sem jongi kerku ka jing im jongi kerku ka kam ka jam jongi tat hado bangin kendo pat la shim tayo idwai ka kerteng jong I hear the voice of Jesus calling. My answer is I will go. I see the need of people crying. My answer is I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided